Haganegi Eucharistic Bakhuid, Hinduai Nagabinda, Balarisha, Hasha, Badon Hapatang Jimpang, Jingshutam, by Indipio Jinkoi Jinkia, Duai Nagabinda, Christina Tongni, Bad Branlang Tongniba, Bad Kinyoka Jinkoi Jinkia. Duai Nagabinda Dr. Nathan John Kewar Bad Nathaniel Rosiwa Barake Nagabinda Sngi Chungi Duai Nagabinda Teirisa Nongsiang Banyoka Jingohai Jinkia Duai Nagabinda Rosemary Nongsiang Ba Inyoka Jingada Neutrai Aikun Baindup Kasuka Sign Duai na pinta Q&A nong bani kadega Sngi kajang. Laispa life hundred. Laispa life hundred. Shaduan trying in curing God badu. Ko para haganega Sngi Thohdieng meningkong jangan upanai tongin nang pertasha utrai nagabinda ka jingisne halu jangi ka jingid ka jangu halor ka perthe halor ki bayid ba toin jangi khabangi janbha bad ka Sngi utrai paska ba baharo kin kerla ka bamud ai ba lempa ka negi Eucharistic Bakhuid nginang yoshushu ya ka jingai ban yai ne ha ka jingkoid ban yale persha ya ka pop But ban light luid nag jimpang jing shutam jangi bait ba toin jangi ha kerteng opa barukon barumen sium Bakhuid Amen ka jinga e jangu trai jangi Jesus Christ but ka jingir jangu play lem bat ka jinga silak jangu men sium Bakhuid kindon rengka bat pi barra ko himen ko para ngina sangen support ban kuslai halaga donur ka men sium jangi Kakung ka jim pen shai jang ka jim pule ben ningkong men taka Sngi na ka kitab jing start pa kran hangi ki briu ki ba im klem blai ki kalalong ki riusniu haba ngi jingai na ka jinglong ublai na ha ka men siam jangi haba ngi jingai na ka sakrament haba ngi jingai na ka jing tuai nginang jingai na ka jinglong ublai ha po jangi haba no briu ba im ne ka ba im Naga taka jinglong klem blai ka pelang yaki ban ngop aki pop ka ba kam shirke ka ba kam pin sosi bun si naga jingim jangi ngi ngop ka pop na marba ngi jingai na ublai ngi jit ban im klem blai lada jisu udang tre kam parabora ka jingim jangi ngi nimla ban le ya ka pop bun sin ko himmen ko para ngi don kane ka jinglong klem blai bat ngi sha ya ka pop ban sen shari ngi Kusalai halaga donor kamen siam jangi pangindup yo bor sa shasin pen pindimai kamen siam jangi Jisbe eid ngilam ki kun batam sne ngila jingai no name bunsi map yangi sait kud yangi nga pala how play badan bor barop bad happy ko himen ko para bangale pop shibun e da ki jim parkha da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakrao e janga namar kata nga karphadi ka Maria Bakhuid kabayai sa ka teisoti yaki angel bakri koi bariapi ko himen ko para Banduwai nagabinda jonga, how try ublay jongi,
Ublay badon bor baro ni sene yangi. Barandala map igi pop jangi. Unyalam yangi shaka jingim bam jikut. Amen. Triken rat go blaze ne yangi. Triken rat go blaze ne yangi. Christo marco Christo ram go nong penim jongi penim yangi. Triken rat go blaze ne yangi. Triken rat go blaze ne yangi. Christo marco Christo ram go nong penim jongi penim yangi. To nginia duwai. Iduwai nagabinda kajing seizo. Jang kajinga uble. Hapo jangi vei pei vei. Khabanang roy kajingi du Chris. Ngilaban job halor bar kajing sniu. Iduwai ro nagabinda kiba pang kiba shitam. Haga negas ngi Thohdieng. Banding kong jangan banai. Utrai untese halo jangi. Kajinga kajing isne kabakarhai. Bangin dupla ban langki kun kiba job. Koblay may ubala pen kare yaga jingyarap bayade nagabinda ka jing tolot jing swai jangi to aingi karpan bangin iopediang daga jing komen yaga jimpin kia yaki jing tolot jangi bangin pen pau yaka ha ka jingyim kabakhuid da utrai jangi Jesu Kristo kun jami uba im bad sen sharing kad bad me ha ka jingelong kawai jangamen siem bakhuid uble jinom la jinom. Amen. Kajing pule naga kitab jing start. Kiru klem blay kala perkhat klem shongnya. Kia ong halade. Yang ini apthap ya ubriu bahok. Namar ukun wedengi bad upersyai kam jongi. Umayangi naga bentaki po persyai ka an. Bad ukun no yangi halor ki po persya. Ya kabang ila yo jing hikai. Ukam ba udon kajing tip ya ublay. Bad ukhod ya lade ukun jong utrai. Ulakla long hangi kajing penrem. Ya kajing perkhat jongi. Tang banyo iya u kala long kajing wit yangi. Namar ka akor im jong u. Kam long kum ka jong ki weipat. Bad kiru ki le jong u ki long ki bakhala. Nila sya nyo ha u kum ka ka bakpo. Bad u kiari ki linti jongi. La kum ki bom khud. Upen penaya kajing kot bakhatu. Jong ki bahok kum ka basuk. Bad u kop ba ublay udey kupa jong u. Syung inya pej lada ki kitin jong u ki long ki ba shisha. Yang inya tenju kan je ayuh ka bakut kajing im jong u. Naba lada ubriu bahok udey kun jong blay. Te unya rap ya u. Bad un penlaj ime u naga kiti ki nong syun jong u. Yang inya tenju ya u da kajing kren beng. Bad kajing pen kordit. Bang indup syem haduk at no ulong ba jemnut. Bad nginya tenju ya kajing sya jong u. Yang inya penrem ya u sya kajing yap tadrong. Namar kat kum ba u ong en saya daya u. Da kumne kila perkhat henry kila sya ya lambakla. Namar kajing runar jong ki kala pen matla ya ki. Bad kim syem lati be kajing thmu bari jong blay. Limne kermene ka bainong jong kajing khut. Limne syem phai ka bainong jong ki men sim ba klem thobria. Kaktin jong utrai. Isong uyau blay. Sam like the sun. Bal nyos pak kadre. Indrai kat kadre. Good. Tuan matuk ni butrai. Uyai long bas pun bapa. Uwe bak wain slep mim sukai
jing ba udon bo to sin shatelit bas new gear na jing kren ba to utrai ushun ki bales new dam kanam jon ki upai ki kmasha ki ba ho usgap jing kang jon ki Atuan matuk ni butrai Uyai long bas pun baba Udam na jan bapa donut kersham ki bas ngausi Na jing jen jar babu lutrai upsa pelagya ki Utrai Saben immensim joki shakri jongu Enopen ram ya uweru bashan ya hau Atuan matuk ni butrai Uyai long bas pun baba Ya roh you try, O Christ Jesus, yang joy banskap ka gospel jong O bre umim tandang pu, Henry naman kaktin kapamin akasin turublay. Ya roh you try, yang joy banskap ka gospel jong Utrai undan rengka bat pim Ringka bapiru Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum yo anis Kaburam hame kutrai U Jesu ulalay jinglay ha Galilia Umkwa Malaysia Judea Namar ki Ju kilatap ban penyap yawu Kajingkawai niyam ying trap jongki Ju kalajan Ti hadin baki himmen ki para jangu kilalait kiu sya kajingkawai niyam Uru ulalay Klem dapin pau paidba Henry ulalait jar jar Ladon ginong Jerusalem ki baya ong hato umde uni ubruyo uba ki yatap ban penyap hape ukren ha ka bapao bat kim ya ong yawu hato kala banlong bakin ramba nong senshar kitip dashisha ba une ude ukris penban ngitip na une ubruyuan henry haba ukris unwan enam don batip na uwan namar kata ujisu la perta daga sur bajam kadba udang hikai ha ke temple pi itu ianga pitip nang no ngawan henry ngamshimwan dakamon lajong. Uta ubala payanga ulong basisya. Badia pi pim itu. Naba nga itu yawu, namarba nga wan nawu. Badai ubala payanga. Hangda kila persyang ban kem yawu, Henry omdon bakta kti yawu. Namar kapor jango kampat poi. Ka gospel jom utrai Kecingera ya meku Kris ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Ngiyos ngo ya kakendin naga jimpule beningkong ubruyu baklam blay
Kibrio kiba kalam ble kimla ban mlin ya ka jinglong o ble ne ke dakashin jongo ble ha ka jingim jankive Kibrio kiba jingai na ka jinglong o ble kin stang ban pinduno ya ka jinglong jongo ble hapo jankive namar kim sautu bade ka jinglong o ble ne kawan mi na ka jingi do ble na ka takadaw ka parte menda bon ke brio ke pindu ya ka jinglong o ble but ki kindiu ya ka jinglong bamen ha ki kren gi kana jongi ladang is ngabha ki jingkran kana jongi brio ngila ben yoi bon ki brio ki kindiu ya ka jinglong klam ble ladang i puson holiday ru bon jait ki jingkran kana jongi kilong ki jingkran ke ba klam shong nongrim ha ujisu ha ka jinglong oble pinban bun ki kran ki kana jongi ka shong nongrim ha lor ka jinglong jongene ka parte bun ki brio ki kran khana ha lor ka ye ki kran khana ha lor ka film ha lor ke jingrwai parte ha lor ka jingsno bha parte halor ka bam gadi halor ke jingela kai bangila ban yoi hapo arpo sau kanda light na ka por bangitia namar ha ka ta ka por ngim ju kren khana baru khalajan long kindai po pra percentage ngi perlot nagabinda ki baro jangane ka parte kumno ngila ban yeshuni kive ngi ki kren lormi percaya kive ladang idon jing tarais ngi krania kata bunsin ngi bishar ki brio ngi pelot kambun poru ban pin bishar pinrem ki brio but ngi pinsna kum kini ki documentary man gasngi bun ki brio ki kampelot por bansna documentary halor ka jinglong jang ki brio halor ki kana bam poida eye halor ka jingduna jangki ve kunda ter dadangi pe ha ka jingim jangki kon samla ngila ban yoi ki kampelud ya ki por ha ka social media kabam yarap satya yaki ha ka bakur jangasngi ha lada ki shong perkat ngalale ayu minta kasngi ngala pelud kumno ya ka por ki shem ki lap ngam shimla le eye satya baseiso pinban ngala pinduno shisngi naka jingim jonga kalam da jan badu bale henre ngala pinsnio no shisngi jonga jingim jonga da kabangop haki ke basinio but kumbangila yusngo naka kitab jingstar kibrio kalam bale kiperkat kumno kilaban pindula di kibrio jongo bale kimlas ngawutu kaya ka jingkor dor jangga jingkoid kim la sautu kaya ka jingkor dor jangga hokkasod kim la sautu kaya ka jingkor dor jangga jingduwai kim la sautu kaya ka jingkor dor jangga jingim bariyo balai lada kiyo i kum lada kum kini ki bariyo kiyo i ki we kile kin stang ban krantad buram but kin taulad kumno ban pindu lad yeki haka ban ya jan badu bale namar haka jingim jangki bru klam bale kimdon kata ka jimmut ubale nagabinda jangki ubale kalong yala de shimet ya ka jingle jangki ya ke sap jangki ya ka jingstar jangki baro ka pension nangarim halor ka jingjob kaba makihi ke taustad Badai na katagadaw ko himmen ko para bonsin kibrio kiduna ba kibrio kiwadie kie ke baro kaba pinseiso ya kamensiam kambun kibrio kipelut ka ya kapor nadu minstep hadu janmit nagabinda ka jimmendo ya kado ya ka jimmendoi mensiam namar nagabinda janghi uble kalong kado
uble kalong kabam pen mendoi ya ka do jangki ya ka men siam hang ne Jesu ha ka gospel min da gas ngi news ngo Jesu ula tip kane ka de ka jingka wai ying treb henre tre ban le drengkat bat ki kur ki jait namar kim shimla don satya ya ka jingmod ban sabutu ba ka ka jingmod janga jingwan Jesu ha kane ka perte Bahad ia ki beriu ki bela aptap ben peniap ya ungius ngo ha ka gospel min da gas ni bon ki beriu ki aptap ben peniap ya Jesu bale namar kim pat don kata ka jings ngo uttu ba Jesu ulang uble shisha namar ba kim pat don ka jings uttu ba Jesu ulang uble shisha kila aptap ben peniap ya kila aptap ben pinduno ya ka jinglong uble ha Jesu bat ka tinu bele ka ang Kim shim lalaban kta kti ya namarba kampat po ya ka porjongo. Jesu lawansya kane ka parte ben yap. Homde ben yap yalade. Omde ben pen yap yalade. Namadon bon ki peryu lakha ha kane ka parte habakot jingot nama ka jimmot jangi habaki snokot la jangi habaki penbun ka ya ke baro jang perte kadu kadwai ki rai minda ngamdo neye ba pen kemen yanga kabangan penduno ya ka jingim ton bon ki beriu namar kit persang baro ki jing snabha jang perte ki persang baro ki jing kemen jang ka perte henre kita ki ke baro kabaki persang klam penhun satya ki kadu kadwai ki om kane ka perte kamla ban terwa yanga ya kabanga wat to kabha banganam imshu ha kane ka perte don bon ki beriu ki penyam ya lade ha kane ka juk kaba menda kambun ki beriu khabadon ke jinge barit ki rai shisundon kaba banganam imshu ha kane ka perte kamendo yanga benim ha kane ka perte namar ngam shem jingsuk ngam shem jingid badu Jesu pad shimla wan ban penyap ya lade Henry wala wan ban le ya kamon jango bale ban shayap naga benda jangi. Te naga taka daw kak teno bale ka ang kapor jango Jesu kambat boy na marba kapor jango Jesu kambat boy don mano man nud iya kakti dakti yawu don mano ban nud ban le bain yawu namar ngi pulero kadbanang jan bad kasngi janga jimbe shar yaw Jesu kasngi janga jing shashitam jango Jesu kabangi puson man usnem i wat yaw Pilatus ubayang hakamado Jesu kerli hato memtip ngadon gabor ban le eye nagabinda jompi Jesu ang mem don bore ye light no ka bor ka ba ai da uble ka por jango Jesu kan seizo haba uble wa ya ka bor ha ke brio ban leben uble umon ba Jesu de ban shashitom lada uble umon ye ban jia ha ga jingem jangi kanam jia satya Baro ke jingjia ha ka jingim jangi ka jia namarba ublay umon ublay uay bor bada ngi im wat mapip kibas ngap yanga pis ngap yanga minda namarba ublay ulay bor ye pi ban ngap Pishimenda ha kene ka mas Bakhuid namaru blay ulay bor ye pi ban shimenda ha ka mas Bakhuid pi imminda pila ki step minda kaski namaru blay ulay bor ye pi ban ki step minda kaski lada ublay umay bor pinom laban ki step ha kene kasngi pinum laban yoi kene kasngi pinum laban tre minda kasngi lese don ki brukion ngabun kam ngadeben lay tre Pinum laban leitre lada uble ay borye pi ben leitre. Lese piyong nga lejing leit mindagasngi. Pinum laban lejing leit lada uble ay borye pi. Kano ka kamha ka jingim jangi ka urlong ka jia namarba uble ay borye pi. But kane kalong ka jing snauto kabang ilaban yo haba ngipalong rio belayangi. Habang istang ban roy ha ka jinglong ublay ha ka jingim jongi ngi kamsuk ban sautu ya kane ka jingmaya ha ka jingim jongi ladang him don kane ka jing sautu ngin kran ben ngin kran tat buram ngi apta ban peniap ngi apta ban pendo ya ka suk ka sign jongi ve
Bad ngi shimro ya ka jingrai ben penyap yalade. Henre ngi de ben sauto ngi don kam ban sau yard ya ka por kat kum ga por jongo ble kum bau Jesu la yard kat kum ga por na mar ba utip shai ka dar ya kane shim lati ngi kibrio ba aptap ban penyap yawu ko himen ko para tongin duai ba u Jesu en pen shai shushu yangi ya ka por jongo ha ka jingim jongi tolang ge ba yard kat kum ga por jongo ble wadnam im kum kibrio klam ble ha ka jingim jongi Jesu be it Kerko kerdo yangi pensle yangi ngi sautu kambun gi por ngi pelut kai ngim sautu baka por baro kawan name koble henre ngi pinsepe ya ka por ha ka bang yang ngop haki kam suniu bad ki jimlin basuniu kerko kerdo yangi pen kendi burom yame hamal ka klip mat man laki second man laki minute man laki kanda man laki sngi haka jingim jangi bangin dupla ban yomad yame bangin dupla ban kindu buram yame en yaro ya utrai Jesus Christ Amen. ko himmen ko para tangin pla ya ka jingi ka ngangit How lay Barberton or Bara, Unong Tau Cabane, Bakhuid, Jesus Christ, who will not wait to try to me, Yabla Pudum Sim, Bakhuid, Yabla Khan, Maria Tesati, Yabla Shala Bene Pontius Pilatus, La Sana Panaya, La Yapla Tebio, La Yasha Kibaya, Sngi kabalai nami pat kibaya La Kyusha Bane, Ushang Shakamono Blay, Barberton Barbaro. nang taon man Parang Gishari Kibayim Batigibaya, ngangay haum sim Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid hakajing yasulok Bakhuid hakajing map kipop hakajing mi pat kato hakajing imbam jikut amen. Lai spa prapua. Darling castemu soba dabdo da jongka jingi jongi darling castemu soba dabdo da jongka jingi jongi singgu Ya duwai ko himen ko para baga jingkenya jonga bar jumpi khallang ka bapriang hun hau blay upa badon bor barro to try yang adiknya lagi di jompi na bentar jingero ram kerja jomu kecuman ini berkebalang Bakhuid jomu baro kuwe to ai bakane ke jingkenya ko blay badon bor barro kan sait kuid yangi da ka bor ba jongka but kan yalam yangi ben poi shaut talang jangka enda ngila kam kuit shushu da ukris utrai jangim amen.
utrai undon rengkad bat pim Rengkad bat piru. token tiu yala ki donut Niken tiu ki sau trai. tongin aingu ya utrai ublay jungim Ya song ho bat kadei. dashisha kalong kabashong hok bat ka badai kadai ti jungi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rat ko pa bakhuid ko blay bat hun por bat bam jikut namar melabbu naga binda ka jimba jimmiat ki kun jame ya ka por bakar pang bakin pendimai bat pen kuit yala ki donut kanamba enda la pelai iki naki jinkwa basuniu kinang ban pendon kam yakie kie jong kane ka parte kaban duna kanamban so kam skem yakie kie jongka bam jikut barkumda rengat bat baru ki angel bat grikuit ni ro yeme bar ni pen bana kalem sange Bakhuid, Bakhuid, utrai, Bakhuid, ublay kipan, Reng bak percek idam, Daka buram jong me. Ruayu sana syajrom, Ruayu sana kemput, Ruayu sana yublay juno. Ya royu tabawan, Aka gerteng utrai, Reng bak percek idam, Daka buram jong me. Ruayu sana syajrom, Ruayu sana kemput, Ruayu sana yublay juno. ko himmen ko para hagane ga por ken tang tam tongin duwaina do ka donut ba umen siam jang utrai un van kher halo jangi ban prolong yangi sa shasin shaka jinglong ublay kam da me hakita ki binda baro ngela du jinglong ublay kaba prolong yangi ban blad haka jingim jangi ban im kum gi kun janga parthe klam das ngau tu ba shambang ujisu gi kapar ba umen siam ba koden pen slet mai yangi sa shasin bangin dupla ban ngau tu ba shambang yakie ke baro janga kenja baneng haka jingim jangi dashisha melong bakhuid ko trai katamay jangka jinkoi barom namar katangi karpadi me topen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba payo men sim jame kum ga umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shimya upu badaka baingo yame ula kedia yavu badulai halage senran u om to shim bat bam nakane phi bara namar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naga benda jumpi Hagaju keru kamendala le abam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ulaya ka hala ke senran u ong to shim bat dina kane pi barra namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam batimai bat bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jampi bar naga benda ki babon naga benda ka jimma yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Christ pen koid yagi men siam fadim pen koid pen kia yagi bapang gi bashitam yada yangi nau bamen nagi klam
Kajimaya jong ka jinget. Katasin bangi bam yune upo Matni dinagane kakuri Ni benna kajing yap jung mikutrai Dadadu Nemar katangi ke ba pen mendaya ke jingia bat ke jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame ko traya u po janga jingim. Badia ka kuri janga jim penim. Ngi da ai ngo aidem nemar mela nyu yangi ke ba bit banya hakama jamme bar ben chakriya me. Da ka bas nge verit ngi karpadia me. Bangi ke ba yo binda hakamet bat gas namo kris. Ngi long ke bela penyatli ka way da u men siem Bakhuid. Token mago traya ka balang jamme ka bela priang hasatala ka parte. But to penjanaya ka haka jingir, ringkat badu Francis upa Bakhuid jangi, Wilbert Marvenu Bishop jangi, but baru ki lingdo but kiriniam. Taken maulem roya ki himmen ki para, shinrang but kinde, ki bela yoti ada ka bakarmeni aga jimmy pat, but ya baru ki bela kalat no haka jingisne jamme, Thohdieng yaki shaka jingshai ka kama jamme. Taïew ngi baru ngi karpadia me barengkat bat kamari ate soti Bakhuid ka kami jango bale u Joseph Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid u Francis desires Bakhuid bat baru ki rikuid ke bela pensabaya me pateng la pateng ngilang ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jekut bat bangin ra bat pendon buram me da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhavu kan long hamayu bleu pa badon bor. Haga jingelong kaway jungamen siem Bakhuid barok ka buram bat ka jingero junom la junom. Amen. Kohimen kopara tongin duwai kumba uji sulahi kayangi nakabinda baraka jingai kam kerpang bangin dup iyo ya ka jingai e jungu blay jingai e jungu Jesus Christ ban long ki kun ki bayasirim badu. Kramba ngindu plaban pendu bun kie kie baro jonga kinja parte daka ba wad ya ka por jonga blai daka ba im naga benda ka por jonga blai kumbau jisu la im kopa jongim ba happening kalong ka Bakhuid ka teng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kendo kumba bening toai yang iminda ka jimbam jongi ka bahala kasni batama pengi ka rimkan jongi Kumbangi rungi map yaka beles new yangi, paduatilam yangi shaka jimpen shoy, and rate the light yangi naka basilium. Top light yangi ngi karpad kotrai, naga jing siniu barra, haka jing spoon jame, tai jing suk jing sign haka sni jungi. Kramba daga jing erap ka jing isne jame, ngi light baro bo naka pop, ban ngi nyo jing da naga jing jinjar barra. Kadbangi dangap kemelindi aga jing karamen Bakhuid, but ka jing wan pa jung nong penim jungi u Jesus Christ. Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka buram chinam la chinam. Kotrai Jesus Christ meu bala ong haki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy. Wat pede ki pop jangi Hendra ka jinge janga balang jamme badha ka jing spoon jamme tai haka ka jing suk bad ka jingetali ka way kat kum ga mon jamme mame uba im bada basensha junom la junom. Amen. Ka jing suk trai kandon bada bor renka bat pim Ringka bat dam da ka jingi du Kristong ini ai markalia. O kun lang bro jong play me bakit aki pop ka perte tus yo se ne yangi
Hakami ukun lambro jeng ble. Hakami bakit na ka pop jeng ka parte. Sukito ke bala kort ka jeng kawai jeng ukun lambro. Kukendrat ngomong besok kau memendrung kau yang jengah. Reisong tarakaki kemersim jengah sakyaki. Ablay ko minsim Bakhuid karko kardo yangi mangi ke belayo pediang ya kamet bakas nam jungu Chris ha kane communion Bakhuid bad kane communion minsim da ka jing trang jungi nilayo pediang ya me ngila khot kar paad ya me paling ida kwa ban non lang bad me ko jisu karko kardo baro kane ki kon ke bashimenda ha kane ke mas Bakhuid online pin roya ka jinge jungi pin roya ka jinge jungi taye ka met ka par jungi ka men siam jungi bakindo laban pelot kambun por yaga benda ban roy ha ka jinglong uble ha po jungi ko jisu be id me khot me vering e vei pai vei shaka por jame bakindo laban nin kat kun ka por jame bamen penur long ya ke barro ka bamela besiam ha po ka donor ka men siam jungi nadu ka por ngela yo pidiang ya ka jinge karko kardo yangi ko jisu pengandang yangi ko jisu kendio buram yangi ko jisu katkom ka kardan ka bamela bunya ka benda jangi ta ko jisu yaki bapang ki bashitam ki baduai ha kene ka por mati bakinang yo bort mai halo jangi
kibala do jingkarmen kibala sakama bakinang yo bor temai halo jangi bakinam laban jingai no me ko jisu ai boreki agane ga sngi todi beningong jongene banai tesse halo jangi ga jingis ne ga jamme hallelujah jisu ni roya me ngi mane ya me ko jisu shimdi pura ya ngi ko jisu shimdi pura ya me ko jisu shimdi pura ya bor ko jingang no jongene ki kon ge bashim da agane Eucharist bakoi men le ya ka kambala halor ka met ka par jangi haki inga sem jangi haki kon ge ti jangi haki bayir batain jangi ko jisu bayir minda kasni ai bakallangas ngi ka ba pernai na ga binda jangi ai bakallangas ngi ka ba job na ga binda jangi namar kiya solam ka way bad me ko jisu ai ba ka jingi jame jingis ne jame na kiyar halo jangi vai pai vai ke ba duai ha kane ga for hallelujah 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 Jesus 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 Jesus, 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 Jesus. I boring ego Jesus, I boring ego Jesus, min God min kiaing ego Jesus, min galain ego jingim jang ego Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, taya bara ke barake ga sniga ke bapang ke bashitam ke bajingai na me ego Jesus ke la sausi na marga pop ka sanjangi pentengani ke min da hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ko himmen ko para ha ka jingri balai ha ka nigas ngi thodi mending gon chung ni banai ngi tuwai ba ka jingi do trai ka jingai ka chung trai ka naman ya halo jungi bangin yo jimpen jempura na ka jimpen chetam shipon da ka ba kuslai halar ki po baro ki bangile koppa ubaha bening to ai ba ka jingi bamla ai hangi haukun jame Jesus Christ uhimmen jungi bad ba ka telit ding janga jingi spoon kan khalang haki donu jangi dau men siam bakhuid kan karsiu biang hangi ya ga jingkarmen bala karku naga benda ga jingwan janga hima jame to ai ba ga jinga e jame kan pin kala dur yangi shaki nong lur lingka bam chu shangtai ban bet ya ki simbai janga gospel dai ba ki to ki simbai kan kala dur na shapo ya ga jait ben riu ba ya ga pertai mariang baroko bai Haga jing kami linti batikana ya ka bening batimai bat ka perthe batimai haba enda ekibo jungu bamen la bengno kaburom jame kan tem shine juno to ai ba ka jinga e jang Jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jang ka jingkarmen ya ka jingang nut ya ki tiar jingkan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pin sa priang ya ka jingkamen ba jingsuk jung nang sius pa jungi Satala ka perteng shame ko play jungi bala karku junam kan long ka burom bat ka jingaro junam amen koppa jungim baha bening kan long ka bakui ka teng jame kan wan ka hima jame kan long ka mon jame ha kin do kumpa bening twai yang iminta ka jimbam jungi ka bahala kasni na pi kan khang jungi kumba ngiru ni map ka bale suni yangi badwa telam yangi shaga jimpan shai kan rei taplai tingi na kapasniu amen kublai komaria kabadam daga jinga e utrai dan bat ka kuya pana tekin de bala kar kuya usopo jompa Jesus komaria bakui komi jomplai tuai na kabinda jingi kinom pop minta daga por jinga jingi amen kaburam hau pa de kun badamen sim bakui kumbar kalalang kamini kong kunju minta para por jinam ba jinam amen to nginia duwai to ai ngi karpat ko trai kumbangi jam na ka barim sha ka batimai habangi lat sloit no ya kar kom imbarim kumdaro en pendimai ngi ha ka jingkui kamen siem dau Chris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim ringka bat ngo ya ka kli jambi karpadi ka jingkar ko na utrai ta kami ya ki shakri jame go trai padha ka jing spoon jamme to yada da ka jingera jamme na bening ya ki to ki bashania ha ka jing isne jamme da ukris utrai jangim amen play button bor baron kar ko yepi upa baru khon baru men siem Bakhuid ya leisuk pan bana ka kubar bhajung utrai da ka jingim ka jampi isango ya play bar san pupra
buram hau pa berpun mensim Bakhuid kumbaga lang ba meningkong jumta berabot junam la junam amen. Enyero yutra Jesus Christ junam la junam amen.